kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumlay pigi perlok baro hangin ngapor kapten subhai pi shiki kubor bakongsan jong katayo balawan ra unongsan hima. Bat mga upincelak yang bat kini kilong ki kubor harum. Kasamla Aishwarya Malang kabaryo kup ye ka pansnget babhabreo jong ka Miss Jantia Queen Arjan Arpusau ka bala pendong ha ka sin ka meningkong de ka kli yong riang Social and Cultural Club ha ka mit khat arter yong Risau District Library Auditorium Jowai la pendong ye ka ne ka jinya ko bhabreo kum si benta ban penmi pisa ne ka benta ban tei ye ka yeng dor bar jong ka snong kli yong riang ya kan nam baar balai la ora da ka daru chwa daw bat ke ipida amban ya kan ke jinge ko bhabre la pen phu pen phing da ka jinge dan lang jong uba pol lingdo menteri ke tanat jong kai jong ka sarkar jela ubala long ru ha ka ko por kum kongsan harenkat ka jinge dan lang uba phasmon khar sembot kongsan bat ki wei uba pol haba kren ha ka sni ula pen pau ye jing so komen baki samla kilalang thai sha ka kamban pen roi ka sap ka phong badru ye ka jinglong jongki ha ka jing em ula ong baka jing bha breo ka kham palat banya ka sni do ka jing bha breo kam dei tang ka ei ka ba yi shabar bat ka jing mut ka ba shisha ka shong ha ka jing itanat ka ba shapo ka ba nerta kat ba ka jing itanat ka ba na shabar pat ka dei ka ba ne tang ka tu ka ni por ula ong ru bahamadon gajing internet kepada siapa lani kata ka inner beauty kabaki onga ketin pareng kapau hi hakikam ki jam ka ketin ka thli badru gajing long jingman hagni ka sniu ba pol ulano senyang ru lai lak tengka syakador barsnong naga benta ban tei pen he ya ka community hall jong ka snong kli yong riang haga sin ka beningkong e ka North East United Football Club kan wanra ya lai tadi ki jingile e kai halaying jong ka Indian Super League arjar arpulai arpusau syakanong ba shlong bari yigini ki jingile e kai en penlong hosnem arhajar arpusan kat kum jing pelat yigi program ile kai bedang sa jong ka lempung ISL ka khat retorik risau arjar arpusau la pau lai tadi ki jingile e kai halaying jong ka North East United ki bala thmu ban penlong han Jawaharlal Nehru Stadium ka bahapuru shlong kata persya ke Mumbai City Football Club kabanlong haga nyoterik jong rempang arjar arpusan nang ta haga arpu waitrik rempang persya ke Bengaluru Football Club bade ke East Bengal Football Club haga praterik uleber arjar arpusan laban kedo bagini ke jingwan ra ye ke jingile kai Indian Super League syekene ke nongba shlong kalawan hadin ke jingla ban pun orlong ye ke jingile kai jong ke Durand Cup ha unailar jong snem arjar arpusau hadin balalaban pendem ye ke jing marabot ye ke JN Stadium hagapor kapapiang ki Shipai Border Security Force Meghalaya ka khatlai terguru saw arjar arpusau kile yo man kurup ya bon teli ki sendok kiba thep iki tiar bat ki dawai ba pher de jing thu ban salan tu lingba ki benta jong ka khapot ka badan Donna East Jantia Hills la ong ba kin hon jong ki Shipai BSF Meghalaya ka bahapo ka 172 battalion ki layo ban kurup ya bon sunduk ki tiar ki ba pendon kam ki jaka sumar kum ki tharnya ki ba pendon kam ha ban I drip ki ba shongdor palat shiklor tingka ya ki ba thmu ban salan tu sa Bangladesh lingba ka khapot jong ki East Jantia Hills Meghalaya. Haba penlong ye jingwan benia hagi benta jong ka khapot kebadan Donna East Jantia Hills na kaliang ki Shipai BSF kilo yo ban kurup ya bon teliki sendok kebadan ki tiar ki pendon kam hagi jaka sumar ki besong dor hado shiklor tingka ye ki belat mu ban penya yo sha Bangladesh hagi bede bat kani na kaliang ki Shipai BSF kila IT ye ki tiar shiki breo jong ka tanat custom ban penlong ye jing tokin ne benta ban le kat kum ki kindon jong ka ai kajing hiar dor ki mariang kat barang mi isni kalalong syaba palat kamtam ki barep yu sensar laterpat kuai utumpo bat ki wei ha ka bagla kata hadu kata ya ka yo ka kot jong ki nongrep ba ka benta man pendap ya ka ying ka sem ban pha school ban pha puli ya ki khon ki ti kuman shukdo usensar ubaga sarkar jela kala itho kumuweni ki marep khla ubaga dor jong ubaga snem ki bladep kala poi hado shi spa lai voting ka shikilo henry ka snosi pat menta ka dor jong sensar ka long tang lai voting ka shikilo ukwai pat
khat arspa shikani menta ula poi satang shispa sanpo hado arspa shikani usok marin nakahnyospa hado praspa menta satang sanspa shikilo pat kumjuru latar pat ha ka bakajing hiar dor gini gi marep karalong sabapalan bat kamkot tang mar siliang ru Hagabide bat kani gajing hiar dor jong ki marep mariang ki pai ba nong rep jong ka manat sanchnong area southwest Khasi Hills ki bakin thop yakashnong manat mau bidong penden lingdo lomo ba bat penden solang ki baki pai ba nong song hispa na ka hispa ki digi nong rep ki lapan pau ki jing song diau ka ba khrau hagabide bat kani gajing hiar dor jong ki marep kat ba ki marba mardi pat ki baki haban thit malakas ngi kum ukhaw shini pan pian kila nang kiodor man kasngi uba ready shla ubrong German jong sunjuk hirang ba sanchnong manat sanchnong area habaya kran bagi lat pathai khubor uliat hu baki nong rep jong gani ka dong ka than ki don menta ha preng ka jingker do ka khrau namar ba ki marep jong ki kim yai dor shu pun ki nong rep yo sensar bat sla terpan ubaki la khet kim tre shubandi bat kila shupot hagi jaka ki babu namar bagai jing tak dor saba palat ha ka ba tang ka bai bela bat ka bai kidru kami shu kumta na kaliang ki pai ba nong rep jong kani ka dong ka thain kila kerpat jor ye ka sarkar jela bat kum juru ye ka menteri ka badai pet ye ka rat karyang ka Dr. Maisel Amprin Lingdo bakan le ai bat thau ye gilat kilenti he ka badai bakani ka jing e jong ki nong rep bat kila pen pauru bala da ka sarkar kampet lam ye ka jing e jong ki kan sapoi ka por baki nong rep kin sayap thangan ha ka jing ya kun persya yo drop ki pulit jong ka special task force ka nomba Guwahati haga step perngat kira yo ban kurb yo drug heroin go song dor hadu saw kulur tengka nang kawai ka trok mar persya bat ka North East Cancer Hospital and Research Institute lani Nechari jong ka than Jarabat kat kum telong khubor balayo lum dia tho baki pulit jong ka STF kanong ba Guwahati hadin balayo jingtip ka pathikna kila penlong ye ka jing penap sirip mar persya bat ke Nechari ha ka bagi ban bat no ya go ka trok kemudian registration number AS not iwe RCR lai Henryu ha ka jing talasi ka trok ki pulit kila yo ban kurub hadu sapu santli ki song sabon ki bala thep bha yo to drug heroin ubudan ka jing khia ka hadu san spa lai pu nyo pon ar gram yo bola wan ra na ka jalan Nagaland ban pen poi shanong ba Guwahati halor kini jinjian kalian ki pulit kila kemno yo Ranan J Mandal sabu Henryu senam karata ubana ka snong Bamun Kuchi jong ka Barpeta district ke jela Assam bat ula sa menta shipor ha Bengali Basti ka baha po ka jingpet jingkmi jong ka thanat Basistha ka nong ba Guwahati layo jing tibru ba utay Ranan J Mandal uday wen ginong salan drop uba shirkai baru badai ru ka jo ka por nong nia jong ka te ka trop kakin hon jong ki hati klau ha ka me jong ka khan re tri urisau arjar arpusau ha ka por ko ma shipau shiteng men me kilalit ban thombor ban her thma yi jing thong jing tep badai ka we ka yeng ha ka snong panchiring Southwest Khasi Hills ka baha po ka rani kor CNRD belong kata ke jing jia ka bala jia na ka jing sha punjulor ki ki hati ka dei ka yeng jong ba jestars imli bam kwai hadwaru belai ba donbok ba ha ka jing jia am shimla dan mano ba mensau Menteri jong kesnong panchiring uba M Kharbani uliat hu baki pat ba jong kesnong haga sngi ba bot kata khanyo trik kila persang ban be ye ki hati Henry Kim la ban le ai namar ba kitei ki hati Kim Pen kumtan kan yang nong song kila karpa de ka sarkar bakan le ai ye ki hati khlau lim kumtan kan yang kesnong kala ban shim de ka weipat ka sinjam leni ka rai ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association haga khat saw trik urisau arajar arpusau kala penbena bakan mlet chika jingelang ka bala khot penong de komiti jong ka tran jong kai ka sarkar zillan ka benta banyak keren halor ki mat ki bede bat ka kam jong kai kin thobru halor ka jingdawa jong ka seng ban perking no ye ki kali ki bana bar ka jilla ba kin kit ye ki nong jong kai shadow ki jaka jong kai ba pher ki badan hapo ka jilla Meghalaya haba keren kila pathai khubor kali yang presiden jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association uba Ricaldinus Darling ulo ong baka daw ka bakong san bakin tre ban let chikini ka jinyalang ka bala khot penlong do director jong ka tran jong kai uba Cyril V Dingdo ka dei nomor ba ka komiti kala khot lang ya baro kiba kikinhon ki badan bentalang ha ka kam jong kai perthei
Uloong, badai namar ka jingdawa ka bala pensngor ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka bala penlong yo menteri rang ba jong ka jela ukon rat sangma ban pha thau da ka committee ka bala khli do director jong ka tanat jong kai ban khot ye ka jingelang ha ka sngi ka ba ar kata ka khat santrik jong risau arjar ar pusau ha State Convention Center Shillong. Uba do ling uloong ba kita ki tour operator ki hotel kim dei ban don ha surok Henry ki nongnya tourist Kidai bandon baik hasurok bat kisngut ho kambha ya laka kam. Kum tau lo ong banamar ba ka komiti ka bakli do director jang tanat jang kai ka khot lang lut yeki wei pat kikin hon nakalyang ka seng AMK TTA ka rai banam let chikene ka jingyalang ha ka bala pharu de ka city show director jang tanat jang kai ha ka baye dei bat kani. Haba kelipat halor ke jing ong jong menteri tanat jong kai uba pol lingdo baka jela kadang luna ki kali kumalai hajar taliban kit igin ong jong kai perthei uba do ling ulo ong ba menteri tanat jong kai ke jela uyu itang kita ke jing duna Henry tipat bagi dang don de ki hajar tali ki kali ki ba khlem yo kamai. Haba keli balai ka seng kinong ya turis taksi ka khlem dawana do ki snem gi mensua uba do ling ulong ba kum ka ni ka mat jing dawa kala don do shipo ni khat sam snem mensua tang ba ka sarkar menswaru kamshim la shimkhia ya ka ni ka mat ulong ru ba kum ka ni ka jing dawa kala don ha ka ba uladon we re rang ba ubala pha daga jing tho sa ka sarkar jilla gi snem gi mensua ba den bolo yo i ba ka AMK TTA kala mi bandawa ma uru ula pha ya ka jing tho ka bolo da ban pha sa ka sarkar ha ki post nem gi bala le sheshu ha ba kli halor ka jing sim ka bu ki nongnya tourist taxi ya ka bai kali uba do ling ula keno pan ba ka ni ka sarkar ka ba pin kulmar ya ki nongnya kali Ula kubur baki don ki nongnya kali ki bashim ki bai kali ha ka jong ka dor bat ki don ru ki bashim ni ka bai kali hadu lai hajar sanspa ni 100,000 tingka ulong balada dai baka sarkar ka bumla ban khon ban pinben ye ki mat jing dawa balada ka sarkar ka koloi ban shna ne da ka policy traikam na kalian ki nongnya kali ki koloi ban pinben lang ye ki ni ki kanrom kanram ka jing pun ngopai ba ka khot penlong nega Meghalaya State Pollution Control Board nega benta ban sedang ye ka karkhana penmi do bilat dan nega integrated cement plant ka bala ban penmi ye ka clinker 9.9 MTPA cement R.pra MTPA bat 100 megawatt waste heat recovery system kalau long ka bayaj bet yai renti ya kini jing pun ngopai ba la penlong hawa ya jer Narpo East Jantia Hills District haga khat pratrik ursau arjan arpusau la jan baro ginong song snong bat kinong elam snong jong ka thai Narpo ki ai ga jing kershan ya kini ka karkhana penmi do bilat ka bat mai lajno ka KSU Hito FKJGP HANM panalor ki wei seng barang kila yang persya ya kini ka jing temu la sakhi ba ki bakershan kila yo ban sim bentah ka rensan ban keren pat ba kat bagi persya kila keno bagi la syak pakhang lenti lepa ban rung syak jaka ban penlong ya ka jing pen ngopat ba la ni ka hearing ke kongres kala pen bena bahkan punya kun da ujing jang marak na Gambigri constituency ha West Garo Hills na ka benta ki election ka basteng samoy ka ban long ha ka khatlai teri unai wing menta usnem General Secretary jong All India Congress Committee UKC Venugopal ula pentib President rangba jong Congress Mallikarjun Kharge ula ai ge jing menjur ye ka kerteng jong jingjang marak ba long kertong ka seng na Gambigri constituency dagan ge jing pen bena lai dri gi seng san perthai kila de ban sei ra ki kertong jong ki nalor ke Congress ke NPP ke lapen benabat penyakun dak Dr. Mehta Candi Ajitok Sangma kepada ke kurim jong Menteri Rangba Conrad Sangma kan bagi Trinamool Congress kan penyakun ke MDC ke Garo Hills Autonomous District Council ke Sadia Rani M Sangma kepada ke kurim jong Menteri Sarkar Barim Uzenit M Sangma kajing tap vote ha Gambigri kan long ha khat lai trik unai wing arhajar arpusau kan bagajing new vote pat kan long aga arpu lai trik unai wing arhajar arpusau ti prolog ni kiti khubor ngila poisi ka bakut kan do banginya syam yang bat pi ha koi pat katayo jong khubor bakong san ngai kublai ka por ka bakor jong pi sa sisin kublai shibot